Kajing ai bat kajing et ba kajong Blei u Jesu Christ shapi hagani kastam. Ya jingpuson na ktien kajong Blei. Kinya pule na kashiti ke baar Timothy. Kal nong basau ke dekat ke bakat nyo. Ashwaya ke bangan pule ke dekat ke bakat nyo. Ikintin ke bahashwa jong kanye. Ki kren syapang kajing Shem kajong Apostle Paul. Hakaba ula syaino marwei bat omdan manu ringkat batu. Henry wa Apostle Paul umshim lanyo lani bitar lani sungau diau ye kita ki bala ino ya ula kren ini ke kentien hagat khot ka bakhanyo. Henry utrai ula yeng hajan jonga berula ai bor yanga kenang badanga onyo pendabiang ye kata kejingelap bat bagi gentle baro kin yosngo te la pelat yanga naga shintur useng Wapsul Paul hapreng kejing sngo marwei ula mat ya kejing don rengkat ka bapelatam na U Blei hoj U Blei udan barbor rengkat batu Henry lese namar baudan rengkat batno ula ruban klet ya kejing don kejong Blei kajulong gumta yang ngiru bunsin kat bang empat ya leng ba kejing long marwei bunsin ngiklet bau Blei udan hajan jongi ten rei leng ba gani ka kentien aku aban penken mau ya pi utrai udan hajan jongpi utrai udan asenda jongpi pila ban ye kren batu pila ban sngo shingan bat pila ia ke ban kermen namar unum eno ia pi laki we ki eno ia pi U Blei unum eno ia pi daleleru em baram tang kata un ai bor ia pi ia ko fin pendap ia kata ka jing temu ba ka jing khot ka U Blei hi ula temu nadu ka banengkong ha ka jing ka jongpi kumba Apostle Paul wang ha ka jing long marwei U Blei ula yang hajan jonga ia ka ban ai bor ia nga ban pendap ia ka jing alap ia ka gospel shaki gentle baro kanu U Blei khot na ka benta jongpi U Blei un ai bor ia pi ba fin pendap hagani ke singi ke mentala de lese fis ngo kumba fitlot lese fis ngo kumba Phimla lese fis ngo kumba Phimla marwei Phimlong marwei U Blei long rengkat bat pi un pendap ya ka jing temu ka mayan leng ba ka jing ka jongpi pandang ta shusho Wapsul Paul wong U Blei ula pelat ye nagi shintur ki sing isong tho kat kum ka ktien ka jong Blei Pau setan ulong kumusing bekerho bayat serum berseneng. Hang ki shintur ki sing katau naga bentai ki mensim baman ki bor jingdom ki bawan banyale ya ka jinget ka jong Apostle Paul. Henry U Blei ula pelait na kita ki shintur ki sing baro. Hagadi ki singiru ngakwa banya thu ipi. Lau setan ula yat serum berseneng. Ula persang ya ka ban ngoy ipi. Ula persang ya ka banyale persa ipi. Lesi lawan persang la kanu hakanu rukom leng ba jing sngo no ben sim leng ba jing sngo do ben sim leng ba jing sngo bom la ban poi shakathong leng ba jing bat ke jing le ha ke yeng ka sam leni ka jing ha ke yo ka kot leni ka jing ha ke jing shimet leni ka jing pang ka jing shitom usaitan ula ban le ha kanu rukom ya ka ban persang ban pelip no ia kata ding ke jong mensem pada ke jinget ke ba pibu U Blei andre hagri ke singi utrain pelat jepi kumba utrau pelat je Daniel hakrem kising kim shim landot ban kata kindiat ru ia ke met ke jong Daniel kum taru na ke benta jongpi hagri ke singi utrai da shisha utrai un ya dai ke jingem ke jongpi un sumar ke jingem ke jongpi parun ai jepi ya ke jing job kerman how try U Blei long bat pi Blei long ka bor jong pi baru Blei un pelat baru nya dai ke jing ka jong pi kum ju ru yanga tugin ai ke buram sha U Blei ha ke ni singi na ka benta ke ni ke jing job ka ba krau
Ka jing so ka jong Blei ka long bat pi. But wat nom klen. U Blei u ie je pi. Kum ba pi long. Amen.